Seng Nyotrap Youth Council Sengkme ringkat ke HYC West Castle District. Kelahir Selangpi ban penlong jayalang bat kibor penyaj ke Rajman South Secondary School Langpi bat shimru ke sinjam bakrau. Nak benta bano senjang dak tulop manlau benai nak benta uwe no hikai hak tege school. Hak tege segi usamla Robert John Karjaren ulapan benaru bakas sengkan yarap hadu silak sipo jar tingka manlau usnam nak benta uwe no hikai jong tege school. Daka jing senyang kisipai ke HYC. Shushu o ketika sengilai don langru chairman ke managing committee jong ketika school uba Hendro Samakha. Usamla Destar Borlin Wanyang, Presiden ke HYC Rumuriang Circle. Usamla Chester Karbani, Presiden ke HYC Nongstoin Circle. Usamla Lumlang Karsemli, Presiden ke HYC West Castle District. Usamla Wante Boklingdo, General Secretary ke HYC West Castle District kiwe-kiwe. Kadi ka jingerap nantaka benai Feb atau benai March, but ya kiwe jing hagi panai ngesah syu. Bat ngitip bakam tam habade kini ki border area. Bagi jusyam jing hagi babun ki benta namar bagi UI ka wei ka benta ki jing syam jing kadai hagi badai ka pule putih bagadang duna ba hadu kata-kata. Tingis ngau tenat ladang hai ha block 1 block 2 bat kumjuru ngini jon kani ka benta lese kani ka langpi area kadai ka wei ka jaka ka bangi lak kham don ngis ngongu leng ba jing alam jong blai ba narilang kinong peniat jong ka rai mesau mesua kilabu ya kani ka school ka lolong ka jeng kerku ka bakrau ba kala dai ka jaka ka ban tebe jing sai ya kani ka thain bar ka wei kum ta nak yang ka jong i kum ka sang ngidon hang nim ta nak yang jong presiden jong sentrabudi un sayo ban pen pau hang ni ya ka e ka ba nak yang ka sang ka don nganganong keren sakta hang ka wei Ikan tu iki paradok prasnam ki badan ha kene ke area kalong. Ba ka jing start ka de ka wei ka wat lam ban ya le ban ya kun iki jing ka bangidon. Halo jong ki jaka. Bat nong hikai ki bede ki payaba ki ba de ki nong kersan ha ka ban pediang dia kan ke school ke bede ka temple lane ka institution ka balak ban ai dia kan jing nang ka jing start dia kini ki samla badan mentah bat kumju ru ya kisamla ki bansa nangwan hadin habut ai ko beli oi ko oi khot jong ka MC ya ki ba ki lade ki rurang ba ki ba yo ijngai lade kita ki rurang ba ki badan ya ka vision ka babiang banwara ya ka roi ka par bat ka jingnang ka jing start ha kani ka jaka ngai ban ngasu ban ai ko beli ya ki nong alam jong ni ka seng adu ka rimbeliang circle ka west kas hill ki nong alam jong ka si ba don bok har lengdo ba device student ong seng nga ai khublei ru e ki ru rong ba jong ka dong ka thang ki baro ka wei but kentang ya wai ngasung ban ai khublei ya phi ki samla puli ki bade ki so ki ban sapen pau haba pau ba chit ka singi ya ka jingla ya ka jing kiu tu kan school ladang ngimut dur ya kata ka jing don jong ki school Syaki jaka ki bakam peji Syaki jaka khaput dan syaki border area hot barok ngitip bagi border area ki degi jaka ki ba mat ki jing ki degi jaka ki ba mat ki jing jenjar ki degi jaka ki ba sadin barok kilian ladang i phaiden arspa sendem mensua apa ngacet mudur kumnu Thomas John nah hajar mai na ribilat Uwan sakidi girilum kasi jongi banwan tebe jingsai yu abi kedi katno tulop ka Wills mission second seal hakatu kopor yita ki missionary hajar mai en wan nadu nari bilat sadu sari kasi ya ki ba kisah heb hareng hi ki ong bakumno men lek cak tu caka badan tangkiru khlau kisri ki tangau sudah kinom ya pay yu tau abi kedi kinom ya pay ya ka jingnang ka jingstar henrai ulah thom ya ka rai raidam Dau beri unong wei ba. Nari bilat sari kasi unong wei bom ya pesu keketin ka telik unong wei bom ya desu kari kidustur. Laka jong ka partai. Kari bilat bar kari kasi kalalai laka jong ka partai. Hatu hipot. Kari udang wan tik Banawan ayang ni yo abi kedi bat kade ga jing wan ra jong u yo abi kedi kapen dau kapen rengiu ya kajet kasi jong. Kade ga jingla kajing tip kajungi ya kabanang banto kajing tip kajungi ya kabanang ban puli kajing tip kajungi ya kabanang ban puli ya kajing nang kajing tip jong kapathai kalayada ya kari ba kajang bru kajungi ha babun ki ti kani kajing nang kajing start ka ba
nyi tristom kum ka riba ka jeb dru ni penmi ya kinong yalam ki badon ya ka jingnang ka jingtip kilong MLA kilong ki MP kilong ki officer kilong ki nohikai but da ka jingdon jong ka jeb dru go jongi ya ki bru ki banang bastat ngi kum ka jeb dru ngimsha yalam bakalasyo ngimsha pen bichu ninang man pulimap ninang ban le Supreme Court ninang ban le parlimen ban site nam tau put usam ban site nam ta dari ba ka jeb dru jongi ti haka jing i jongi ka seng i ba la da ka biang ka jing ai ka jing lang ka jing start sya ki bru ki jongi nginom sya yalam bakla nginom ting ban yen ban yada ya ka hok ba ka jing sya na ta ka dau ka penlong ngi ba ban wan sa khaman ban ai ka tiga mon ka tiga diang sya phi jong ka MC jong school dia matang ne thu phi nginom patla ya ka ban ya rabbun andre kum ka jing persyang bo kumba ong ki bru ki bastat ba kidangla kakti jong nong ai sung baha ben ka rim yang suntur kan nong duai ladang ngin chiu sngo san e tang kaktin ladang ngin chiu sngo melung tang na shlong ladang ngin sngo ba ta kalang pi o kala jangai than na shlong na nong stön ngasong ong ba ka penlong ki bru jong iban kerja ma sawe bat na kaliang jong seng wat la kadang dei tang usenyang ubarit ya ka ba ngin yarap shipo hajar shibenai ya ke school ke jong phi bat kat kum jing keren ber usadar ong ba kisiu tolop madu penai feb komut sistem na kaliang jong HYC sen kimi kan yarap ya kene ka school right mensau silak sipo ngajar sistem ani kadang de cang bat lada ngidang la susu le si ha ka bor ka jing tolot ka jong iru yen sama perkan ngaskwa ban keren na ka basai ba kani kadang dei ka jing sedang ka jongi bat pen i ya ka ta ka jing yarap ka jongi ha ka ni ka rilan ki don pat ki school ki ba ngiyo i ba ki dei shisha ki school ki ba tre shlom ki dei shisha ki school ki ba la shisha bat pen mi ya u so ba ha na try na kalian ka seng ru ngila ban hai khmat biang sa shwai ki school ki ba don ha ki ni ki dong ki thang ki jopi lada ngila lada ki bru ki jongi ki na kalian jong ka bru no trap ki kloy ka ban no senyang sobat ong ba kam mangin yarap man school ha ka ni ka jalla ka jo ha ka ni ka jaka ka